kajing kublai step yapi iwe pi baro haga kerteng gi jong try baru nong penim jongi uji sukris na kalian jong good news tv i pai gi jing kublai yapi ki bi shim ban taban ngi leng ba gi step haga bangin yo ban puson ya ka ketien ke jong oblai kajing puson ka balingkot haga ni step ka menta ngalabu ya ka haga ni ka rukong kajing pen melian sya kajing long bariu blai paralok bat para bangai be e jonga ngimla ban len ba kajing pen melian lani kita ki habits ki don ni ka benta ka ba krau ba haga ban sandur ya ka long bariu man bariu jongi haga ni ka perthai la ban ong bagi beriu kilong kat ke bagi kuat ha kajing im kat kum kajing pen melian jongki lada kajing pen melian jongki kalong yaki ki baba kapen mentoy yaki lada kajing pen melian jongki kalong yaki ki bom yaki besniu pat kata ru kapan dunong yaki hi nama kata ha ni ka step halor ka ni ka phang ngakwa pen ken mau yipi ya ka wi ka khot na ka tien jong ublei ka bo apostol paul ula tho show new samla timothy haka shithi ka beningkong jung u shau timothy kalanong ka basau ka record ka banyo ka ba ong kum ni to men pen million yaladi sha ka jing riublay kani ka jing khot ka ba kraw ka ba upon u khot yu samna timothy hapdeng ka perthei ka padang shibun ki jing kwa ka perthei ka padang shibun ki jing yoi u khot yu new samna bon pen million yaladi sha ka jing riublay haka record ka ba prala dangin puli upol uong yu Timothy ka jing pen melian ya ka met ka ai kat tu kat ni ka jing pha Henry ka jing pen melian ka ba Benjamin siem ka pa mentoy hakiliang baro ni em kini ki sni jung ki ba minta ha ka bang yu ki briu ki ya be pha sya kata ka physical fitness ki ya mare ki ya le kai ki ya le chi gym ban pen internet ya ka met jung ki ka bang ila pa dong ka tin pareng ka physical exercise dang step perngap ni i bagi beriu ki mare step kadau barok kalong bagi shim kia hadu kata-kata ya ka kot ke kia jong ka met ke jongi ki beriu ki le chiki gym ban pen internet ya ka met ka phat ke jongki ban ama kata ni ya be shiki ki jingki lan met ban pen internet ban wanra ya ka met ka phat ke jongi ka bokot ke bakia balada ka ni ka long bejing pen lien ha ka met kanu beriu ulong ubashat ubaklan ban ubakia krat ka jing kali ka bami ha kani ka step ha ini jing pusani belingkot kalong kumno pat syapang kata ka jing pen klan ha ka bi day ber ka jing im ka bakin jaman sim ka jing im bakin jaman sim kala nang hiar ka banang yat kisni ngimla ban len ni ka jing shisha bagi beriu kelas tang ban thai ban puli ka ktien jong ublei gibriu kelas tang ban thai ban penlong jing duai bat gibriu kidan hapdeng shibun jong ki jing kali namar kata ha kani ka step kumbau apostol Paul ukhot yu samna Timothy upen kan mau yu hapdeng ki jing yo ki babon ha ka jing im to pen melien yaladi she ka jing long riublay ho ngimla ban len ngidon kam ye ka jing kilan met ye ka physical exercise kena bangin long ubakot ubakiak rat henry ngim dei ruban klet bangidon kam ye ka jing pen klan ye ka jing im ka bakin jaban sim masuk kwa ban ai nuk sai pi na ka ktien jong ublay ha ka bangim la ban klet Yau Samson haka kitab nong bisyar ngila banong hatu dam don ubaklan kan Samson uday nasar jong ublay ubaklan ubanuot banyelek persya iki merat klau ki baklan haka to kapor berkat mau om don syu henry ong ketien jong ublay bakani ke jing klan jong u kala do no haka wi kesni haka ba shim lalak ban yang persya ye ki jing pen shoy ki bawan hakamat jong u bat kumtal ong ketien jong ulai ula klem no na kani ke jing klan jong u hakamet kadau kalong bo u klem shim kia ya ka jing im ka bakin jaman sim nama kata ngat khot ingi hakani ka step ka bementa le sing ala ban bu ikani ke jing kali yanu ngin kampen pa bat yanu ngin kampen klan hakani ke jing im jungi ngidon kam ye ke jing pen klan hakamet bat kam tam ngidon kam ye ke jing pen klan hakamen sim ka jing khot ka jong ulai yang apa dingi kalong Balangi pen klan haka jing im ka bakin jaman sim ong ka samu David kalanong ka beningkong ka rekod ka beningkong ka baar ki bariu blay kim ju ya haka jing sela ki bangman lem ni kim ju yeng haka linti ki nang pop lem ni kim ju shong haka jaka shong ki berkebe
Henry ki ba ka jing snow bha jong ki kalong haka hukum utrai kiai perkhat ya kata sinya sengi uni ude ublei ubakhat yang nga badingi bangindon syajan jong u kanang ba ula banyalam ya ka jing im ka jongi katkum ka jing ibet ka jong ublei ukhat ingi lembaga ni ka step lembaga ni ka jing pusan ka belengkot ka pupen kan mau ingi eksisti si ka Filipi kalanang ka basau ka khot ka basau tu pin ya kemen no how try hala ka sengi dan ka sengi ka bangi snosi dan ka sengi ka bangi pang dan ka sengi ka bangi snow do jinkerman dan ka sengi ka bangi laban ong ilong off mood hendai ka tin ju umlei ka khot yangi tu pinya kemen how try hala ka sengi hakapan pengkut igini ka jing puson ka balingkot hakani ka step ong ka tin jong umlei bangi dan kam banwan hajan yo umlei ti unwan hajan yangi para bangi be jonga ki basngap igini ka jing puson aduai ba umlei un permat hangi ya gadi ka jing perkat ka batamai bangin kendet ben rio ladang ila trot haga jing im bagan jaman sim masashi sin pan tungin ong tra ya rap yang bangan lapan pen million ya ledi shiki ki bariu blai ki balong kat kum kamon ka jong ublei kur khu yengi ni pendam haga jing duai ko pa jungi ubahabning ya aingu i me ko try kani ka step dan wan ra hangi ya kani ka khot na ka tin jong me ka Paul u ai men sim ya usamla Timothy baun pen million shiki ki bariu blai try ba i ngadwai shakmat jong me lama jong hi ki bio sngo ya kani ka tin ko jong me ya ka ba men pen mat hangi ya ka jing yo i ka bathamai ya ka jing perkhat ka bathamai ba ki ki barim ken sedang bandu no nangi pada kemi ken jalong ki bathamai pen yo hangi ko try ba i ya ka jing perkhat ka bathamai ka jing perkhat ka ban pensan yangi shaka jing riu blai pada senda jong me ya lami ka jing im jing lembaga ni ka sengi hangno bengi don ke bengi le ya rap ingi bengin pusan ni ka tin jong me bengin nang yai penjana ya ledi shaka jing long riu blai haka kerteng ko jeme ubjis ngit wai amen